Upat lang kajala haki kendiat benai baladeb ula kendang napang ya kiseng kibadon ha kane ke sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA dakaba ula kenjatno ya ke NPP na Karo Hills banjit ya ke seng kongres bad ya ke NPP UDP bad kongres na Khasi Hills dakaba kila ai ke jingkershan teli telan ya ke seng WPP Maria job kita ki arseng shalok sabha layo i penban kumba kani ke sarkar MDA jong ukun rat sangma kumba kanang klanbor penban bat habaya kren ya kita kimat kamdai setia halor ke jingtmu jong ki laingut ki MLA kongres ban lej penyeso yala desha ke NPP hanrei kani kamat kalong ba hakmat hakmut jong kini ki arngut ki MP ke seng BJP ka bai tengka arspa khandai phuklur na kabanta ke jing maramot ya ke surok National Highway 6 bat mentalai ukon rat sangma ulayo shu sa 1000 klur ya katai ke juk kathong bat ka basneu longok kalong bakat katai ke pisa kampoi setia sha ke jing tip ki MP ne kumju sha ke jing yekren ha ka ying dorbar jong ka parlimen kitai kidai tang atli kimat ki bapau hanrei klempep kidang don shu sashibun ki boburi hanrei ke jing shisha kalong bahaba ki don ki MP jong ka jala kala dai banmi ke jingya selok bat ye shai lang namar bakine ki kampenroy ki yai langba ka pla jong ka parlimen bat jong ka sarkar India kam dai tang kata layo i bah ki khendiat tayo baladeb ba ukon rat sangma ulai trunglut sha ki kamra jong ki menteri sarkar ba kantup ya menteri rang badu kat ba UMP ketura shim la letrung syar ai sha airu bat UMP ke Shalongpat upenyaj da kisiti sha ki kato kan nengut ki menteri bat ki penat sarkar habas ngap ha kapor kan bas election ngidang kan mau bha ba kadau barem jong kini kiseng sensyar kadai halor ke kam bamsap kaba laju borsat bat nangta sa ka jingye trailang jong kini kiseng ha ka syatri jong ka BJP bat ngidang kan mau baru ya ka jingkren jong unong yalam he du jong ka WPP ha kaba udakular sya ki pai lang nongjit wat ban set patok ya ki menteri jong ke sarkar MDA bat ha kani kesngi nyawut uda pentikna ba UMP jong ki un lej bandawa ya ka jing tokit jong ke ED CBI halor ki kam bamsap ka jela halor ki tai kimat lese ki to ki basmat ban pet khubor ki la yalang aman sim namar ba kim yo isu setia ya ka jing wan yu kejat ke ED CBI shalong ban tokit ya ki kam bamsap jong kani ke sarkar MDA bat kam dai tang kata klempep ki lakhmi lentiru ba kini ki arngut ki MP na ka jela bakin penkhi win ya ka lok sabha bat ban sailut ya ki jersey kabalale da ka sarkar jong ukon rat sangma bat penkhi win ya ka lok sabha kumbale ki MP jong ka trainumul ki MP na Manipur bat ki wai UMP ke Shalong ulara ya ka mat deuyong ha ka ba ula aiksai ya ki kentin high level hanrei katai kam shem la shai ai ruem hakmat jong ki sanspa sau pheu lai ngut ki MP jong ke India bat ka bas new si kalong ba don ru ki wei ki bakwa ban yeshim ban talim ha katai kamat namar ba UMP ke Shalong udai ubashong marwei halok sabha kat ba kajia ka jing shisha kalong ba ki arngut ki MP ki dang ri bat burom shibun ya ukon rat sangma bat kumta kim shem lanut ban ther tang ha parliament kumba ki la ther sha ki ransan yalap election keleng ka jela bat kam kutang kata hanrei ka don kamat ka bakong sanbha bat kata kalong ba ka dorbar baladeb ka dei ka dorbar mang pisa jong ka sarkar India hanrei ka Meghalaya kam shem layo ai ruem na ka tei ka bha lada dei ha ka surok ha ka koj ka khia ka rip ka riang bat lada shu ye kren bej thik ka pan i ba kam don kano ka project ka ba ki MP batmai lawan ra ya ka jing mentoy jong kinong jit ye ki